Ban pensuk ia ka lekawan bat ban penlong ia ka jingseng lane ka lempung jong ka dorbar pelun ka senjuk ki kentai Katolik ka Shillong Archdiocese ban salong ha ka laiterik bat sauterik unopra arjar arpoar hanong po parish hari boy ban lait na ka sakut kali lane ka jingthut ha ka lekawan ki nong ilam jong ka senjuk ki kentai Katolik Shillong Archdiocese rengkat bat ka volunteer committee menta ka jenmit kila pentip syabaro ki nongwan jingseng ha ka bai dei bat ka jaka peniang kali bat ka rukom yat kali kila pentip ba bat kentu ye ki paj riunget bakin but ye kini ki jing penbet jeng komiti ya kat ki bawan ban simpenta ha kene ke lempung jing sekir play ha parish nongpo ha ke ju por ka dor bar sinong ka kentu balakhang ye bosong dukan ban nom syong ha ki footpath ka lenti mauro khnang bakan nom wit ya ka yat ke yang jeng ginong wan jing seng kentup na dut bosong dukan bat ki bedi jing di tong ini skap khandiat ke jing penbana na kinong yalam kublai ki baro ngedap dak jing sokmen ngene kopor ban yo ban pentip lang syabaro ki para bangai jong ka balang Katolik jong ka Shillong Archdiocese dakane ka senjuk ki kintai Katolik jong ka zone 6 ka khot snubha ya baro ki kintai ki banadu khat prasnem karta shaneng bekin wan ban ya sim bentalang ha kane ka dor bar pelun ka ban sapenlong da ka senjuk ki kintai Katolik jong ka Shillong Archdiocese kane kan nong hakalai bat ka sauterik kumtala khot la wer lang yaki para bangai baro ba pinwan ban yasim benta da ka jingsirham bada ka jing e yo blai sha kane ka dorbar ka ban long ru kum ka lenti jong ka jing e ka jing e tali jong ki kintai Katolik hapo jong ka Shillong Archdiocese ha ka ba dei bat ikane ngikwa ban pen syai pai ba hak baya dei bat ki rukom penyeng ya ki kali kerkom ban penmi ya ki kali te ya kane ngila penbet kerpang lengba kawai komiti ke bangila form po ke parish nong po kane ke ka volunteer committee te ka volunteer committee na kerpat ya chairman bat secretary badan lang hangne benta pen pensyai lang kumno bagi para bangai ki bawan sya kane ka dorbar pelun kinyo ban rungsuk bat ban mi sok na kane ka jaka ban light na kino ki jing lembop ki jing kendrum ram ki bala ban mi ha ka jing khap nya kali nagalyang jong ka volunteer committee ngi sombhawan pentip sya baro ki para bangai jong ka balang Katolik ki banwan simenta ha ka lempung jong ki senjuk ki senglong kemi jong ka Shillong Archdiocese ke banlong haka lai bat sauterik haparish haka zone 6 haparish nongpo kalong kumni hawide bat ki volunteer kajaka ka banengkong Singpol Higher Secondary School ka parking na kabanta ki invitees ki fathers sisters bat ki delegate kajaka ka baar Singpol Upper Primary School ka parking na kabanta ki bawan ha ka si utrai kajaka ka balai ka parking na kabanta ki boss bat ki nongwan ha ka sautrik December arajar ar kan longbek ha GS road ha service road nongpo ki banwan ban penhiar ki nongwan mas ha police point bat kin phai biang banyang ha ka service road kalenti ka bahyar na moro shanongpo kalong no entry ha ka sautrik December arajar ar nadu ka por prabe jemstem hadu san baje janmen baro ki parabangi jong ka balang Katolik ki bawan na nongkra nonglendo ki niang sha kalenti ka balek bet sha umbuda ban andala dam ka jaka ki nyai bet shamadan umbuda kino ki ba na nongkra nonglendo ki bawan don kam sha nongpo aka sautrik December arajar ar kin soba banyai lengba ka shnong kalenti phamlompong paham sutri sha GS road bat kin lek phai biang da ka ju kalenti khnang ba kanum don kono ka jin yawit ha ka te ka singi na ka banta ka ne ka jing seng jong kilungpung jong ka Shillong Archdiocese ka bansalong hang ne po parish no po jongi ha ka bay dai bat ka ne ka jing penlong ya ka dorbar pelun jong ka senjuki kintai Catholic Shillong Archdiocese ka balong shisnam ka senjuki kintai Catholic jong ka zone 6
ka khot ka wer snow bhalang ya baro ki pai riunget lada ki dei na ka no ka kanhun riunget ngi khot snow bhalang ki ru bakin wan bania sim bentalang bangin ya penisong siat lang na ka benta ka ne ka dorbar jong ki kenthai Catholic bat ba na ka benta ka burom ka jong blai ubangi sakri bat ubangi kum ki kon Kristan